Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Ngin ra mangi hakerdog ying jongpi. Menta ka shitrik unaitung arazar arpuai la rakhe pendan burom kum kasngi ki doctor ne ka National Doctors Day hagari baro ka wei ban kinma burom yo wei nagi doctor bakrau kari India u Dr. Bidhan Chandra Roy u badairu menteri rang ba barim ka West Bengal ki doctor ka Ri-Bhoi district ru ki la rakhe lam yigni kasngi hapdeng ka jinglen shop ka khalam COVID-19 da ka jinglen lade bakin yai Bteng ban Shakri ya Kiba ba Shitom Naga jinglen shop jong ka khlam jingpang COVID-19 ki Dr. Kimyo Lat Satya ban rakhe hagarukom ka bakham shongkun. Hagani ka singi kerpang ki doctors layo ban yakran ki armut ki doctor rangba na Ri-Bhoi district bakentup ya ka Dr. Elishas Emle ka district surveillance ka civil hospital Nongpo bat kumjuru Dr. Cheki M Posna medical superintendent ka Bethany hospital Nongpo ki bala ai ki sembo perkhat halor kani ka singi kerpang ki doctor hapo ka ri India hagani ka por jong ka jingi khun persha ya ka khlam jingpang COVID-19 và khi nó cũng là đơn cả gốc đơn như thế này là đang tất cả những thứ mi kamau ya ka jing Shitom jong ki doctors but ki healthcare workers ki nong jong ka health department ka jing Shitom jong ki ka jing ka sacrifice bagi ai met ban sem ya ka ne ka khlam ka bamanta khamtam ho ni ong ba ka ne ka khlam COVID-19 ka la ta jor ya baro kha ndai ta ga ne ri jong ni baro ko ka parthai tama ka wen ka mau ba ka jing Shitom jong ki ne ki healthcare workers khamtam ki doctors ki staff nurse ki ward boy ki baro kha ki badan bamanta jong ki health ki frontline workers ki la ai ban sem ban Shitom ban penjob ya kan thama jong ne khlam ta ka we ka message ba ka ban ayam ta hat kam kham tam la rakhe kan ka National Doctors Day ba kwa ba ha nila i ba ka jing Shitom ka ne ka khlam ka lakta jor bha ya bara ta ba ka we nganget bangin sa job in job ba hi kan ne kata ka jing dan kam jang trai lang jong bara kha ki nong pang ki para chnong ki doctors ki yu borok hak ni dai banyak trelang bangin job ngit camera dangi bot yaki kendon baki ki jing tha bo pha sarkar ngin sa job ba yakane ga khlam ta khamtam khane ka por ne kwa bakan banong ni ba ka sarkar kala Shitom bha ban pen wanra kita ki jing sumar ne kita ki jing yada nakliang ki pet ba borok ko we ka kham kang chan ka we ga dai jong ne vaccine ha bon ki breu ki ong ba une vaccine kidang sir kidang teng tang bahap personal ka experience jonga ngai ba une vaccine mentoi sisa uyo ya kata ka jing yada bon ki nang pang ki ba wan ki ba yo ngat yo jing pang ro ki bala da ba vaccine ki Shitom tang kan ne tos ngi hi tamba ki long successful bet ki jam kala ha ta kan turu yo pet ba baro ba yamanta he bahaba ya mi shakmat wan shakmat ban ayon ni vaccine bangin yo ban biang to jing ka balai loy balong kum menchwa ha ndai tang nu khlam badan menta ki we jing Shitom ro ki bon te ki to ki jing Shitom ro phim dai ban teng dai ban sir ban wan hospital mi shakmat wan shakmat hospital ban yo ka jing suma ka biang what teng what's ear to ngai ko blai biang si sen ya baro ka ki doctors ki healthcare workers ndai tang ha me Shitom jing po ki we ro ngai ko blai pi happy National Doctors Day ibaro kum kini kasni kalang kaba kerpang nakabenta ki doctor kembang itip ba kadai ka National Doctors Day ka jingkan mau ya ka sikha jong i Dr. Bidhan Chandra Roy i balong ru i second
Chief Minister jangka West Bengal ni ju celebrate ya kanika ni kha ka jong ikum ka jing mau iet ya ka jing trei ka jing sumal ka jing Shakri jong ki doctor keleng setlak jong ka nika ri ka jong ni but haka nika snam let's say ngim yo ban the celebrate kumba hakibe ki snam ki baladap le nginget scam bi haman la ka sni ka ta celebration kadan hapok ka mensim ka jong ni leng ba kam ka bangi trei nga ai kuble ya baro ki doctor Kiba la treasure ham lingba ka dedication jangki lingba ka sacrifice jangki ba ka patience ka jangki ha ka nika kam ka baki dan nga pha ka nika kubor bat ki lingba ki jing duai ki jing kerku kerdo ya ki baro ha ka kam ka ba fitre to finang tre hok ela ka kam bat lang tre da ka mensiam ka ba dap ka jing iet kam tam ya kita ki brio ki bangi sumal hoat ha kibe jaka ni jusham ba kadang ka jing shak takti ki doctor kadang ka kata ka violence persya ki henry ha ka ri ka jong hi ni dang i ba kadang kata ka jing shania ka jing ka jing teli ki brio ki dang ka jing buram ki doctor ki nong sumar ti nganget scam hi ba kum ka ni hi ka atmosphere kan continue tang ha ka state ka jong hi henry ha ka ri ba thai hi ba ko we tinga ai kublei sa si sini ki doctor baro but nga kentu ba kani ka kam ba fin rei kanang nang kieu ba ginang la shushu ban ai ka ka jing sumar ka ba khamba ka ba khampaka watla hakum kani ka por ba bonangi ki sham ka jing ha ki jakat rei ki jangi banga kerpat ru komi doctor ya ki pat ba finias nok lang bat ni kam tam ha kam nu ka por bangi kendo ya kani ka khlam da ka jing ya telang ka jong phi da ka jing ko ngo ka jong phi da ka jing wan shakmat ka jong phi ban shem ya kini ki lat jing ya da ki ba kum ki doctor ni wan lam ha phi nganget skam bangi la ban job ringkat ya kani ka khlam bangi la ru ban long ki ba ha banang kiu ha ka jing em man la ka sni ti tang kini ki kerwa ngadon bat nga ai kublei ru tang ya ki doctor henry nga shim ru ya kani ka lat ban ai kublei ya baro ki frontliners ki bala long shisha kita ki saviors na ka benta ki babon ki bala shalen shop ha kani ka khlam ti tang dai kini ki kerwa to blei dan ka bat phi baro